Na ka bynta ki video ha kylleng ka pyrthei, subscribe ïa u Pyllait Naphang bad like, share ïa ki video jong kane ka channel. Wat ïa u tymmen briew ruh kim don shuh ka jinglehrain, kim map shuh. Bapli ïa u tymmen uba la 80 snem ka rta, ki nud ban lute. Dei ban ther tyngeh ïa ki nongdie drok, dei ban daiñ kuna da ka dor kaba heh kaba heh, dei ban daiñ kuna da ki lak da ki phew lak, khnang ba kin thngat kito ki nongdie drok. Hynrei lada phi ailad da ki nongdie te, kam don jingmut ban kem tang ïa ki nongdie. Hello paralok baroh, welcome back to my video. Te ha kane ka video da ka jingsngewkhia, nga kwah ban kren halor ka jingjur jong ka jingshah lehbeiñ ki Khasi ha kylleng ka ri India. Kane kam dei tang ka jingong ka jong nga, hynrei in reality ka la long shisha kumta. Dang ha kine ki sngi ba la dep ruh, ka la jia kato ka jingshah shoh beiñ jong kawei ka samla Khasi ha Delhi. Te kato kam dei shuh ka sien kaba nyngkong, hynrei la bun ngut kiba shah lehbeiñ, kiba shah shoh beiñ, haba ki leit trei lane haba ki leit pule, haba ki leit bylla shabar jong ka jylla Meghalaya. Te na ka liang ka jong nga, nga pynpaw ka jingpynrem jur ïa ka jinglehbeiñ, ka jingshoh beiñ jong ki dkhar lane kiwei ki jaitbynriew ïa ki Khasi. Te na ka liang ka jong nga, ngam sngewtynnat ïa ka jingshah lehbeiñ jong ki Khasi haba ki leit trei bad haba ki leit bylla sha kiwei ki jylla jong ka ri India. Te ha kine ki sngi ba la dep ka la don ruh kato ka jingjia ba ïap u samla Khasi ha paiñkhana ha station rel jong ka jylla Kerala. Te kato ka jingïap jong u ruh ngam tharai ba u shu ïap hi lada um don mano mano ba pynïap. Balei u shu ïap hi ha paiñkhana? Ha ka jingpyrkhat briew ka jong ngi te, khamtam ha ka jingpyrkhat ka jong nga te, ngam tharai, ngam ngeit ba un shu ïap hi lada um don mano mano ba pynïap. Te ha kine ki sngi kiba la dep, ka don ruh kato ka jingshah shoh jong ki arngut ki rangbah Khasi ha ka thaiñ Langpih, ha ka shnong Mawdiangsnam, ha uwei u pulit Assam. U pulit Assam u la shoh pynsaw ïa kine ki arngut ki rangbah Khasi. Te kato ruh ka dei kawei ka jingshah shoh beiñ, ka jingshah ñion beiñ jong ki Khasi. Wat ha kane ka jylla jong ngi ruh ki dang nud ban wan shoh wan dat ïa ki paradoh parasnam jong ngi. Katno lei ïa kiba leit trei, kiba leit bylla shabar jong ka jylla Meghalaya lei. Te ka jingshah shoh beiñ, ka jingshah ñion beiñ jong ki Khasi ka la jur ha kine ki sngi. Ym dei shuh tang kaba dang long malu mala ruh, hynrei ka la jur. Te ma nga kum uwei u paradoh parasnam jong ka jaitbynriew Khasi, nga pynrem jur ïa ka jingsngap jar jar jong ka sorkar Meghalaya ha ka jingshisha kam dei ban aili ïa ki riewthrang snam kiba leh beiñ, kiba shoh beiñ ïa ki paradoh parasnam jong ngi. Namar lada phi aili ka mut kam don jingshngaiñ shuh ïa ki Khasi haba ki leit trei lane haba ki leit bylla, kumjuh ruh haba ki leit pule shabar jong ka jylla Meghalaya. Te na ka liang ka jong nga, nga kyntu, nga kwah ïa ka sorkar Meghalaya ba kan shim khia ba kan ym ailad ïa kiwei ki jaitbynriew ba kin ñion beiñ, ba kin shuh, kin pynïap katba mon ïa ki Khasi jong ngi. Ki dkhar Assam lei ki shuh ki bom na ka por sha ka por ïa ki Khasi kiba shong ha ki khappud bad ka jylla Assam. Kum ha ki thaiñ Langpih, kum ha ki thaiñ Jaintia Hills, kiba markhap bad ka jylla Assam. Ki ju jia ki jingshah shuh shah bom ha ki jaitbynriew jong ka jylla Assam. Te ka jingsngap jar jong ka sorkar Meghalaya, ka jingshah jiam jong ka sorkar Meghalaya ka pynlong ïa kiwei ki jaitbynriew ba kin heh mynsiem, ba kin shuh beiñ, ba kin ñion beiñ, ba kin shuh kin bom, kin pynïap ruh ïa ki paradoh parasnam jong ngi. Te kam long kaba dei ban pynshitom, dei ban ym shah ïa ki briew kiba leh beiñ, kiba ñion beiñ ïa ki nong Meghalaya jong ngi. Ym dei tang ïa ki Khasi hynrei ïa ki Garo ruh kumjuh, namar ki Garo ruh ki hap hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. Te ngim dei ban ailad ïa kiwei ki jaitbynriew ba kin wan thombor, kin wan leh katba mon ïa ki nong Meghalaya. Haba ki don ha kane ka jylla lajong ruh, ha ki jaka ba la bun kiwei ki jaitbynriew, kam don jingshngaiñ shuh ïa ki paradoh parasnam jong ngi. Katno lei lada ki leit shabar jong ka jylla Meghalaya lei, kiwei ki jaitbynriew kim map, ki shuh ki bom katba mon. Te ngim dei ban ailad. Na ka liang ka sorkar Meghalaya ka dei ban take action, ka dei ban thwet ïa ki runar kiba shuh beiñ, kiba pynïap beiñ ïa ki Khasi kiba leit trei shabar jong ka jylla Meghalaya. Te na ka liang ka jong nga, nga kwah ruh ban kren khyndiat shaphang ka jingkynrei jong u drok ha kane ka jylla Meghalaya jong ngi. Ka jingkynrei jong u drok ha kine ki sngi ka la jur bha, ha kaba ki briew kim map shuh ban shuh ban bom ïa ki briew kiba lui lui tang na ka daw ba ki kwah pisa ban thied drok. Ki la jur bha ki kam dih drok, ki kam khaïi drok. Dei ba ailad ïa ki nongkhaïi kein sa jur sa bun ki nongdih drok ruh. Lada ym dei ba ailad ïa ki nongkhaïi em, u drok un ym kynrei haduh katne katne ha kane ka jylla jong ngi. Hynrei dei ba phim ïalah ban rat dyngkhong ïa ki nongkhaïi. Ta ka daw ki jur bha ki kam tuh kam thim, ki kam shuh briew ha kine ki sngi ha kane ka jylla ka jong ngi. Namar ka jingkynrei palat ki nongdih drok. Ki nongdih drok lada kim don pisa ban thied drok, ka mut ki lute. Haba ki leit lute ruh ki shoh artat, lada ki la dep lute ïa u briew ki shoh ki pynmynsaw. Te dang mynnin nga dang ïohi ïa kato ka news ba ki lute, ki riew dakait, ki runar ïa uwei u tymmen uba la 80 snem sha Ïew Nongstoiñ, uba dei na ka shnong Rngiekseh lada ngam bakla, uto u Paid. Te wat ïa u tymmen briew ruh kim don shuh ka jinglehrain, kim map shuh. Bapli ïa u tymmen uba la 80 snem ka rta ki nud ban lute. Te nga tharai kine baroh ki jingsniew ki dei na ka jingkynrei palat ki nongdih drok. Ki nongdih drok te kim map re. Namar haba ki ïoh lad ban tuh ki tuh beit tang ban ïoh thied drok ïa lade. Ta ka daw nga kyntu ïa ka sorkar Meghalaya ka dei ban trei tyngeh ïa ki nongdie drok khnang ba ki nongdih kin duna noh ha kane ka jylla jong ngi. Lada phi ai lad ïa ki nongdih te, ki nongdih ki nang bun shi nang bun bad ki jingsniew ki nang kharoi na ka por sha por, na ki sngi sha ki sngi sha kane ka jylla jong ngi. Dei ban ther tyngeh ïa ki nongdie drok, dei ban daiñ kuna da ka dor kaba heh kaba heh, dei ban daiñ kuna da ki lak da ki phew lak khnang ba kin thngat kito ki nongdie drok. Hynrei lada phi ai lad ïa ki nongdih te, kam don jingmut ban kem tang ïa ki nongdih. Haba kaba pynlong ïa ki jingkynrei jong ki nongdih drok ka dei lyngba ki nongdih te, kam don jingmut ban kem tang ïa ki nongdih, hynrei ïa ki nongdih pat phi ai lad. Dei ban ther tyngeh ïa ki nongdih khnang ba ki nongdih kin duh jait noh, khnang ba ka imlang sahlang ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi kan long ka jylla kaba shongsuk shongshngaiñ, ka jylla kaba tip briew tip Blei. Te na ka liang ka jong nga ngam kwah ban kren jrong. Nga shu kren tang katne, ngan sa nang ïa kren biang na ka por sha ka por. Kine ki jingkren ki jong nga ki long ki jingsngewkhia ki jong nga halor ki jingshah ñion beiñ, ki jingshah leh beiñ jong ki Khasi bad ki jingkynrei jong u drok ha kane ka jylla jong ngi. Te ngan sa nang ïa kren biang na ka por sha ka por. Namar na ka liang ka jong nga ngam kwah ba ki jingsniew kin kharoi ha kane ka jylla ka jong ngi, ha kane ka ri ba ïeit jong ngi. Te paralok, kine ki jingkren ki jong nga ki long ki jingïohi ki jong nga ïa ki jingsniew, ki jingsngewkhia ki jong nga. Te khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. To ngin sa ïashem biang ha kiwei pat ki video.